Uwei u long kpa ha kawei ka jingïaseng ïalap ba nga leit ban kren, u la wan ban aiti shakhmat. Ba nga ong, kaei ka jingeh jong phi mama phi wan shakhmat? Uta u long kpa u ong, namar ba nga kmen. Nga la sngew lyngngoh ba kiba bun ki counselling kiba nga leh, kiba wan aiti ki dei kiba ïakynduh jingeh, kiba ïakynduh jingjynjar. Hynrei uta u long kpa u ong, namar ba nga kmen. Nga ong, kaei ka jingkmen jong phi? Uta u long kpa u la ong, namar ba U Blei u dang kren ïa nga, kumta nga kmen. Nga tieng ïoh ba U Blei um ju kren shuh ïa nga, nga tieng ïoh ba U Blei um ju pynkynduk shuh ïa ki jinglong pop, ki jingbymman jong nga. Nga wan na kane ka sngi ba phin duwai na ka bynta jong nga, ba ngan nang ïai mad ïa ka jingkren jong U Blei, ba dei ba nga kmen ha ka mynsiem ka jong nga. Ki khun Israel ki wan aiti thymmai ïalade sa shisien pat, ban ïohi sa shisien ïa ka jingïalam ka jong U Blei.